I kam u nongïalam ïong ka JNSU. Da em lang ki paralok naduh president ïong ka KSU Jaintia Unit, da em ïong president HYC Jaintia, da em ïong member EJNC, da em wi tuan ki member, wi tuan ki para nongïalam saiñ bhalang hapoh Jaintia. Hadien ka jingjia 13 tarik August kawa da pynthang ïong lane kawa pynkhyrngiat ïa waroh kawi ka state ïong i, ka jingïatoh ka jingshah siap ïap Bah Chesterfield Thangkhiew. I na liang ïong i dap ïa ka mynsiem kawa sngewsih hadien u da ïoh ïa kane ka khubor. Wa ïoh leh ïa ka jingleh em bor na liang ka sorkar. Ki pulit da chim ki mynsiem u lui lui ni khlem da pynman ka wan ka wan ka investigation lane ka wow la ki direct wow siap ïa u bru. Halor kane da ïoh wa ka state hi waroh kawi da mon ka lane da sngewsih ka jingïap ïong ni u riew rangbah. Da ïoh ki jingjia wa ha ka 15 tarik ka jingsket ka sngi wa lait duh ka ri India. Hynrei da ïoh pynban ha ri ka sngi da man ka sngi wa man wa dum ha ka sngi ïa ka state ïong i waroh kawi. Hadien neta da ïoh i da wan ka ïa ka ïa wa em de ka chong suk chong saiñ hapoh ka state ïong i. I na liang ki nongïalam em da chong kli kti. Da ïoh na ka bun ki bynta ïong ka state da pynman ki ka peace rally lane ka rally wa condemn ïa ka jingshah siat u Bah Che. Kamjooh i por leh u kwah biang wanrah ïa ka chong suk chong saiñ hapoh ka jylla ïong i waroh kawi. Hadien u da ïoh na liang ki liang Khasi Hills neta da pynman ki rally wa bun. I na liang i kam ki nong Jaintia leh hapoh kawi ka lama chirup ki para nongïalam saiñ wa bun da rai wow pynman ïa ka peace rally wow pynman ïa ha ka 26 tarik ni u bnai. Ïa kane ka rally da thmu wow pynman ha Khliehriat wa ha Jowai. Te ha jingïatoh kine da em ki saiñ bhalang naduh ka em lang hini naduh ka KSU, ka ïong i JSU, da em i JNC, HYC, em i JYF, JSM, da em i JNC, FKJGP, HANM, MPUF, wi ki wi tuan ki saiñ bhalang. Te i kyrpad iwa kane ka sngi ka mih iwa kwah i pynman ïa kane ka rally. Te u wanrah ïa ka peace rally lane ka kwah biang wanrah ïa ka chong suk chong saiñ hapoh ka jylla i khamtam ha Jaintia Hills. Ka jingthmu hini te u pynïoh biang i lane u pynkdaw biang u wanrah biang ïa ka suk ka saiñ. Khnang ïa u leit biang kine ki jingjia u jia shakhmat. U i saiñ wi leh ka mih iwa kwah i pynman ïa kane ka rally. U pynïoh ïa ka sorkar wa toh. Ym hoi u leh beiñ ïa phi lane ym hoi u chim ïa phi ka kata ka bor. Te u leh bor phi lane u violate phi ka hok long bru man bru ngi. Sdang ka Khliehriat ha ka por 10 baje. Hadien u da dep ïa da em ka meeting hapoh Khliehriat. Man da dep ïa kane meeting da wan ïa shapoh West Jaintia. Ha West Jaintia da pynman ïa ka meeting ïa heta ha la college. Te